Jade ya kabakong santam kiperlok pe ngani thoi phi kawe kajing tho khana kabadon ha ka bible kabangila ban shem naga gospel jong Jesus Christ kat kum u Lucas kalang ko bashpeu kabrakhat ka lai pheu phra hado sa pheu ar kani kajing tho khana paladon arngut isipara ka Mary bat ka Martha ka Mary bat ka Martha hakawai ka sngi kat bau Jisu dang yai lenti bat ularung hayeng jong ka Mary bat ka Martha bat hakata ka por kila padiang sngop hayu Jisu bat ka Mary hakata ka por kala syong haki kejat jong Jisu bat kala sngap ikijing hikai jong o bat kala sngap ia kejing seneng jing kerau jong o bat ka sngap ia ke ketin jong o bat kat ba ka Mary ka Martha pan ka Martha kadang le bon kam ban pen krek bam kadang bon kam hakini kitai hadin kat to kat nipor kani ka Martha ka angau Jisu ko kenrat mem ise nga bangabun kam baka para jonga kam lek kam trek ban yarap kam bat nga ka susyong bat yang to Jisu angka ko Martha balai papen bon kam sat iladi patip baka Mary kajit ya kani kajit ya ka bakong sangtam bat ya ka ba omla bandrong no naka kipulok pi ichunga ka jingle jong ka Martha kamlong ka bamdai ka pen krek bam yu Jisu ka trei shitam tang ba ke i pat tang ba ke i no ya ka bakong santam ka le bun kam ha ka ban pen krek bam ya ka met bat ka feel pat ban pen krek bam ya ka man sim jongka ka badai ka jingbam ka ba ka man sim ka Mary ka syong haki kecat u Jisu ka sngap iki jing hikai u Jisu ka Mary ka jit ka bakong santam bat omdon bala bandrong no naka ka jingkali yang bat ya phi hani ka step hakanu ka banta bangidon na pedeng jong kini ki arngut ki shipara ka Mary bat ka Martha ngilong ni em kom ka Mary ni jit ka bakong santam ngilong ni em kom ka Mary bangi ni syong haki kecat jong Jisu ngiwan haki kecat jong Jisu ngiwan haki kecat jong ning pana ngiwan bandam banduai ngiwan ban syong kecat jong Jisu ban pulih ke ketin jong play neng ngilong kum ke Martha ni syulek bon kam miladi ngi bon kam yiki barok ngam ong ra ke jinglek bon kam jungi ke jing bon kam jungi kalong ke bom dai hanrei ke jinglek jong ke Martha kam long ke bom dai kapan krek bam yu Jisu ka trei shitam tang ba ke i no ye ka bakong santam ka lek bun kam ha ka ban pen krek bam ye ka met bat ka feel pat ban pen krek bam ye ka man sim yo le si na pedeng jong ni yai be ye ki kam kejam ni yai be ye ki badon nak di ka perthai han rei ngi feel pat ban pen krek bam ya la ka man sim ni feel pat ban pen krek bam bat pen kedang ia kan ikan mensim jungi da kita ke jembam ki ba ke jaman sim tungin yet ia la ke jong ke jingim hang no ngidon yo le sela dengi don ha pedeng kini ke ha pedeng ke Martha ana mengingin wan ban syong ha ke cat jong Jisu kom ba syong ke Mary ban sngap iki jing hikai jong ban syong ha ke cat jong Jisu ban duai ban syong ki kecat jong Jisu kum ki Kristan ban pulai ke ketin jong pulai
ban wadio. Bat bangin long ki balapan kare. Baladau terai wan ban syawi ni. Ban yok ban litlang bat o. Bangin om long kum kita hisati ki babe ki bamdan ya ka jempan kare. Belai ban korko nam taka boram jang o. Amen.